Hublay yapi, kani kadai ke yudiit nga de arki. Dan sengobha yapi sya kani ke video, kabangan batai ya ka poetry kamen sem basyunrang na ka kot kidui teraksya. Ngin sedang ya kani ke jing batai. Kamen sem basyunrang kadai ke poetry bapenkan mau ya ka itia, ka bor usyunrang hayi ngasem, isnong hatau pada ki imlang saalang. Namar ka penkan mau ya ki rikrau kari pada ka portay, pada kamen sem bestart baslor jongki. Kaba penying skem yaki wat lada ki hap yeng marwe biru. Iklan bat ki yeng saki ba ke jingklan kam syong ha ke jing bonpai. Henry ha ke mensem baslur ban yale bat yasha. Idei kum kini ki briu ki batau ya ke imlang saalang bat kim don kata ke jingting jing apetin namar ki yeng kenong rim ke baskem. Ya ke mensem basyunrang ibami ban yale ni yada ya keri bat kecai benriu laha kino ki benta bat kim ju genranden na ki jing jing tenju balai peu rukom bat kata nang jur ki jing jing le kata hi nang jing skem la kanong rim adu bakin pendep ban yo ya ke jing job ke jing rai ku jing mut bat ke jing ki kle kam ailat yaki ban syong thai an rei ban nang wat yaki lat kilunti ban poi sha ka thong ni jing thmu kanang ba kamen sem kan hun bat kan kemen leng ba ka jing jok apdeng jong ka jing yai dan ti ka jing im kin lap shibun ki jing tenju jing ado bun sen hi kin mat ka jing thang men sem bat ban yam hiru ni wat ban hap ban yakun adu ban da poi sha uput usam jong ka jing place nam in yeng skem namar ki ba halade ya ka jing shnya bat ka jing I ki pai ba kane ka potri ka dei ka badon kam bha yani kham tam ha kini ki pot ngin ngam jiliu ban don ka jing ki khle da ka ba shim ya ka nongrim jong deng bilat bat ka men sem ba shunrang nang bangin dupla menyo ya kita ki mau nanai hublay shibun lada pesingau tenan ya kini ki kam kini ke video pesingau bha ban like share lang sekolok bejor ki jongpi kenang ba ke jingmen toy ngini yo lang lang ba ke jingarap ke jongpi hublay shibun hublay kurku dok epi